Ka wah ka um ka long kaba itynnad, hynrei namar ka jingbym kheiñkor u khun bynriew pat ka la long kumne peit. Ki kheiñ tang kumba ki wan pyndonkam tang shisien. I kumba kim donkam shuh ha ki por ki ban nang wan. Lane tang na ka bynta jong lade, imat kim burom shuh na bynta jong kiwei. Tang ka Huggies hangne imat la shi byrni la don. Long palat phi u briew da. Ka jingbret pathar ïa kiei kiei ki mar ki mata, ki jaboh ki jabaiñ kiba mih na ki ïing ki sem jong ngi sha ki lum, sha ki wah, sha ki khlaw ki ptap. Imat ka dei ka jingbishni lane ka jingbym ñiewkor jong ngi ïa ka mei mariang. Bad lehse ngi lah ban ong ruh ba ïoh lehse ki dang don ki briew ki bym pat sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka mei mariang. Ngi lah ban ong ba ka mei mariang ka long shi bynta, ka bynta kaba kham kongsan eh na ka bynta ban ai ïa ngi u briew lane ki baring mynsiem ïa ka lyer kaba khuid bad ba ngin ïoh ruh lyngba jong ka ïa ka jingkoit jingkhiah kaba pura. Hynrei ngi ïohi pat haba don kiba kum kine ki briew ki bym ñiewkor, ki bym kheiñkor, ki bym sngewthuh ïa kata pat de, ka la long ïoh lehse kaei kaei kaba pyni jakhlia lane kaba pyni jaboh ïa ki briew kiba wan ban ïaid kai, ban sum ban sait ha ki jaka kiba pher bapher. Namar kata, lada kyntu ïa ki lok ki jor kiba wan kai shang pyngngad ba kim dei ban pynjakhlia ïa ka mei mariang, bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba wan sum wan sait, ym dei ban bret pathar ïa ki Huggies, ïa ki snep Sunsilk, ïa ki jaboh jabaiñ kiba mih na phi ha kaba phi wan ban sum ban sait ha ki wah, khnang ba phin kan long kum ka dak ba phi burom lem na ka bynta ki paralok jong phi kiba wan sait ïa ki jaiñ wan sum ha kiba bud nadien jong phi. Kumta nga kyrpad ïa phi lyngba kane ka video, la ka long la hangno hangno ruh ki jaka jong phi kiba pher bapher, shim ïa kane kum ka jingkyntu ba phim dei ban pynlong kum ka dustbin ïa ki jaka paidbah lane ki jaka sum jaka sait lane ïa ki jaka kaba phi leit kai shang pyngngad. Pynlong ïa ki jaboh jabaiñ jong phi ba phin buh khop ha ki ïing ki sem jong phi lane ki jaka kaba ma phi phi la shna kyrpang ha ki ïing ki sem jong phi, ym dei ban shu rah ïa ki sha ki jaka paidbah ban shu bret pathar. Namar ba kane ka long ka jingpynïalehrain ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng, khamtam lada wan kai kiba nabar. Namar kata, lada phin leh kumta kan pynlong kum kawei na ki nuksa kiba bha eh ba ki paralok ki parajor kin bud bad kin ïohi ïa ka nuksa babha jong phi. Bad da kaba leh kumta nga kyrmen ba kane ka mei mariang shisien ka sngi kan sa long kaba khuid, kan sa long ka jingkyrkhu ïa ngi u khun bynriew, da kaba ngin ïalam jingmut, da kaba ngi ai ka jingsneng ka jingkyntiew ïa la ki jong ki khun ki kti ha kaba ki leit sha skul, ki leit ha ki jingtrei lane ki leit ha kino kino ki kam. Da kaba ma phi phin ai ka jingsneng ka jingkyntiew ïa ki ba kim dei ban bret ïa ki plastik jingbam ha kaba ma ki ki bam haba ki ïaid lynti. Haba la dep bam dei ban thep ïa ki bad sa bret ha ki jaka ba dei ban bret kum ki dustbin ba la pynkhreh jong ka shnong. Lada ym don, ngi lah ban thep ïa ki ha pla bad wan bret ha ïing ha ki jaka ba la pynkhreh bad ban thang lane ban tep ïa ki la ka long ha kano kano ka bynta, khnang ba kan long ka jingkhuid ban lait na ka jingjaboh jong ka mei mariang. Ka wah ka um ka long kaba itynnad, hynrei namar ka jingbym kheiñkor u khun bynriew pat ka la long kumne peit. Ki kheiñ tang kumba ki wan pyndonkam tang shisien. I kumba kim donkam shuh ha ki por ki ban nang wan. Lane tang na ka bynta jong lade, imat kim burom shuh na bynta jong kiwei. Tang ka Huggies hangne imat la shi byrni la don. Long palat phi u briew da. Ani ni ni ni. Ki paidbah kiba wan sait jaiñ, wan sum wan sait, da ïa burom lem sa ïa ka mei mariang. Da ïa pyrkhat lem ruh na ka bynta kiwei pat kiba pyndonkam hadien jong phi. Lei phi shu leh kumne te ka la long kaei kaei kaba pyni syntan i synep, kaba pyni sih, kaba pynsngewsih ruh ïa ka mei mariang. Ka la long palat phi. Ka plastik, ka muja, ka Huggies, ka jri, ka laiphew jait ka la don lut hangne. Ani ni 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 ni, peit.